Buklur ak phlim ba pokmat kari khasi chantia ba Merlvin Mukhim ulang ba haba shna bat penmi ki phlim omdai ban play jingmut tang ban tabat penmi bun teli hynrei donkam yak jingbit jingbiang quality khanang ban ai ka chingstunat ki pai ba anu pikai ulang bru ba ki phlim ki de ban long ki ba pen i yak jinglong terai ba jinglong karpang ba kunturu ki tumshop ki puran ba kin panakam hok ki kabu kabakiyo ba kim dei ban persngap ki chingsha kan tho ulang ba ki dei ban dan ta kam sim ka bai sha ba saurit kanang ba sin kasngi kenla ban pen i sha ka perthai ya ka chingla jumki ya kani ba Merlvin Mukhim lapan pa ba kran kum kongsan ha kasngi plai pai ba ka film sanajar pelapan mi dak silver dew nongstoin channel ha ka chingelang ba pelang asen bani sohol pendengrei kiwei ki play don lang ki thobi usamla lumlang kharsim li president ka HYC West Khas Hills uba jelang khoi chief organizer ka FKCP West Khas Hills director ka Don Bosco nongstoin tech uba quirinas war uba u thongni uba long uwei na kin ak film kasi nakate ka than uba Fenderson L Nonglight secretary ka sang samla opor new nongstoin u president ka silver dew channel ba Friday kharbani kiting shop ki puran bat kiwei Hadu santli ki short film Clara barkan mandur bangga nasu tu syai hadu kat nu ngatarai kat effort jomki kumunhong yalam jomki members jom channel kamtam ki editor ki bahable yang la finalizing work ndala dep bopun ke kam te ngasu man play ba yo le sif patet lani film pasung tu hynrei ke bangasam dolong ba kadai ke jingjang kaba shirke bopinla ban penmi hadu santli ki short films hakini ki khnyak slam ki bahle hynrei haju upor ngai ben sim yapi ba pinlong barabor ki bapet tang ki numbers not just quantity but quality kan haba pipet ya ke jimmy jom ki film lagi di feature films lagi di short film kila bun sisa syamta naman ki jaka naman ki than jongka jalame galia kila sedang bermi hynrei balepat bahadu unta lesi kidang itu tang ya ki khnyak ne katar kadai ge kebangasung ba ngini ban berkhat nomor ba kalau poin keluar muka baru datang di kuah sisa bani bahkan don kenu kat kenja karkhana shna phlim ngila donkam berfokus bah quality bangin ya snokti ban ya traigan ban ya kham sutu khamshai ba ki benta ayu ki ba ngila kham khlan ba ki benta ayu ki ba ngidan kham duma ha ba min na ban pen kham ha susu ban penjanai susu